jingstad jong ngi kum ka party kaba ngi hap ban shim. Hooid, ngi sngewbynnud shibun eh ïa ka jingkhlad noh jong i Dr. Ricky A J Syngkon, ba long u MP ba ïeit jong ngi, ba la khlad noh. Te ngi la duh ïa i, te ngi hap ban shim ïa ka sienjam ba mynta kaba ngi hap ban ïakynduh ïa ka by-election. Te na ka liang jong nga hi, ba ka dei i ka State Election Committee jong ka VPP ka la recommend ïa ka kyrteng jong nga sha ka State Executive Committee ban long kum u kyrtong na ka bynta ka by-election kaban sa long shen, lehse. Te na ka liang hi jong nga te kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba kum ka party, lada ma nga ne mo ma nga lei ing tu, ne bad mano mano ruh kiban mih bujli ïa i Dr. Syngkon. Te kawei hi kaba nga kwah ban ong ka long ba ngin hap hi ban pyntyllun ïa kaei kaba ngi la dep ban kular sha u paidbah ha u snem 2024 ha ka manifesto jong ngi. Kata hi ngin hap ban ïa bud dien, ngin hap ban ïa trei. Bad kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba kane ka election, hooid, ka election, ka election, ka dei ban sngewthuh ïa kata. Ngi hap ban ïaleh bad ngi kyrmen pat de ruh ba ngin jop ïa kane ka election da ka jingkyrshan jong ki paidbah. Te ngin hap ban ïaleh ïa kata. Te ngan kren shuwa tang kata hi. Te namar ba ngin dang hap ban ïaleh ïa ka election. Te ban kren palat ïa kata kam pat. Ngan shim ïa ka kum ka jingkitkhlieh kaba haba ka party ka la ibit ïa nga ban shim ïa kane ka bynta, te nga hap ban pyndem hi ha ka jingbthah jong ka party. Kumba ong ïa phi, ha ka liang jong ka Voice of the People Party te ngi long tang ki nongtrei jong ka party. Te ngi hap ban pyndem hi ha kata ka jingdonkam jong ka party. Te ïa kata te nga pdiang. Ngan shu kren ïa kata mo. Haba phi peit ïa ka kam hi kaba ngi ïohi ïa kata ka kam ban leit ban shakri paidbah. Hooid, ka long kaba donkam. Hooid, ka kam hikai ruh ka dei ka jingshisha ka kam kaba nga sngewtynnat bha. Te ngan peit pat de kein kumno ba ngan adjust ïa kane ki artylli. Namar ngan shu batai ba katkum ka provision hi jong ka ordinance jong ka NEHU, bad ka jingai jingmut jong ka parliamentary committee hi ruh halor kane ka issue, ki nonghikai university ki don kata ka lad ïa kaban ki lah ruh ban, wat ban hikai, wat haba long MP ruh. Hynrei ïa kata pat de nga ong ïa phi, kata ka dei ka dang kham jngai, ngan sa kren pat de namar ba kumba ong ïa phi, ka kam hikai hi ka dei kaba nga ruh nga ïeit bha. Te ngan sa peit pat de kumno ban leh ïa kata. Hynrei kaei kaba ngin leit biang sha u paidbah ha kane ka election, ngan buh ïa kata ka jingkren ha kata ka nongrim. Ïa kaei kaba ngi la buh ha ka manifesto kaba jong u snem 2024, ngin nang ïa bteng ïa kato. Bad kaei kaba ngi kwah ban ai kata ka jingkular sha u paidbah ka long ba ïa ki dienjat jong i Sir Ricky, iba long u MP jong ngi ba la leit noh, ngin ïa bteng ïa kata, ngin ïa pynsah nam ïa ka dienjat ka jong ngi.